ka kerdan ka nam kam la banthit satya ya ka nongrim ka beskam ubaridru udon laga kala kaspa ka buram bat ka kerdan perthai kimla satya banthit no ya ka jinglong ba shisha jongno katai ke jihikai na ke jingjia ha ke jethu khana kani ke jethu khana ka dei na ka we ka norit hapo jong ka nongba jong ka kalkata ha ka we ka janmit hapo jong ka snong ka ba dap tang da ke kti kawai ke kali sorkar ka don ye ka rongli kindit ke lapoi ka bala kenting ru ye ki pui hapo jong ka tai ka surok kala sange hapo jong ka tai ka nongrit kadon ye number plate jong ki he sorkar ki nong song snong hapo jong ka tai ka jaka ki ithu ba kane kam dei satya ka kali jong ki ru pajba lapli ye ka jingkhang lami ka wei ka kenthai ka snong baro hangta ka kenja jar ha ki terpeng ki jong ka ki don ki klur ha ka singkai ka pendat yu panpo bat kani ka dei ka IPS officer kala yai da ka jinglong ka jar bat ka tai ka dei ka officer ka donru ye ka bor baro ki tip ba ka dei ka IPS officer bat ba ka kerteng ka jongka ka dei ka Nandini Zen u driver u jongka u la kali de ka sur ka jam madam kani ka dei ka tai ka jaka ki khmat jong ka Nandini kila phai se ka wi ka jing trap ka brit ka bala kerru da ka kti ye ki kenro ki jongka bat kala jawab ho ki kenthai jong ka da snong kli jingo na ki jingkhang yet na ki jing ki jongki haba ka ne ka IPS officer kala wan hapo jong ka ta ki snong kam sham lawan hangne ban kam yanu hanrei kala ya persha sha ka ta ka wei ki jing trap ha ka ba san snam min shwai ka ji ade kala pra lingkhat lingkhai lingba jong ka jing trap ka brit bat hapo jong ka jing trap udon udipak ubriu ubashisin ulalong ukurim jong ka ne ka he police ka Nandini ka yang kham paji na ka ta ka jingkhang kat ba ka dang yang hangta kindit ka dur khamat ka balaja kumbasan snam min shwa kala wan ban mi bat ban yang hakmat jongka hangta kala sedang ban kenmau ba san snam min shwa ka Nandini kampat jam la pong ye ka nuru ka jan ka don ye ka kurdan hanrei ka dang pong ye ki jan slawar ka jongka ha ki kti ki jongka ka bat ye ki kot pule haringkat ba ka khmat ka ba pho snu ye ki ki ba kraw ka Nandini kam sham la long kum ki wei pat ki khana kan thai hapo jongka da kisnong ka dei ka bru ka ba shani abai ha ka no sip ka jongka bat ba ka thrang ru ban ya chakhmat ha ka jingim ka jongka kale kan du ningkong yu dipak ha ka wei ka pung kat ba udang sna ye ki jar ba u untong do kha hangta ka Nandini kala pe ye u la slam bha u dipak umdei ubru ubakran shibun hanrei hadin pat ulas dang ban kuran ka Nandini kala sedang ban ya thu khana saphang jong ka jing pho snu ka jongka u dipak ru ul ya thu khana saphang jo ka jingwan jo ka jing e ha ka jing im ka jong u ka Nandini kala ongba ngakwa ban long kum ka officer udipak umla ban khang kata hanrei ulong phin salong kumta shisin kasngi kadon tang ka wei ka senten ka bla sngo phar bhai ka Nandini bat ka tai ka long khlam kli jingkli khlam artatin tang ka jingshaya suda kumta kini ki arngut kelia poi kha bat kelio ban sa ha ka wei ka jing trap ka brit ka bla keru da ki sbo kti na ki kinro jong ita jing trap ha ka wei ka kendong ki don sibun ki kot kisla ka Nandini ka la pule ki kot hadu ka por siteng sedia menmit udipak ujusyong hajan jongka teng upendap penang syarak haga lintan teng wanra yaka nagabta jongka ju ut habaka ka syong baro simet haga sin ka beningkong ka Nandini ka la feel ka exam ka jongka ka la yam sngusi baro simet udipak ju kran watang si kintinru banyo ka ka jingyam khang jong ka lok ka jong u ha ka we ka step ka babut ulaong kidon shibun ki kamenta namar ba ka jingpule ka jongka ka sedang nadu ka por janmit ka Nandini ka snuthu ki baro hangta hanrei udipak pat kwa satya ban pendu mensim yaka nangta ka sin ka ba aru kalat kampat pli satya yaka kala fail biang kinong song snong kila kuran banyaka udipak uli usngo yaka ta baro hanrei ulas ngap jar halade ha ka sin ka balai ka kerteng jong ka Nandini ka la don ha ka lis udipak ula kuran ka sur ka jam ban ongba menta philayo ban long kum ka officer da ka sur ka snow sarong sham la shifting satya bat hadin ba ka la trei kum ka officer ki baro kilas dang ban kala ka nongba ka yingkasam ka bit ka biang kala don ha ka wipat ka perthai ka bathamai ha ka ban ningkong ka Nandini ka long kumba kala julong barapor udipak ru udon lang bat ka burom bha yu hanrei ka kam jong ka Nandini kala stang ban khya hangta ka jiade ru kala stang ban sting ki jingkran ha office kila poi ru saying ki meeting ki jekran ha ka phone ki kot kisla udipak ru udon hangta
Handrai suki-suki u dipak ula sedang ban hiar arsut namar u imbai kum u nong kendong. Ha ka wei ka sngi ka nandini ka la ong yu dipak ba umdai satia ban pong ye ka kum ki jan kum u nong kendong. U dipak u klam jawab ye kata. Ha ka wei ka sngi ka la ong ba habang ong pi de ban le ru ye kata. U dipak ula ko ngukli bat ula ong hoj suki-suki ke jing knyum jong ka nandini kala nang kraw shushu hanrai ka jing sabjar jong udipak kelas dang ban penmong penban ye ka kelas dang ban snow ye ka jing snow ba udipak ya hap satia bat ka kurdan ke jongka ha ka we ka janmit kala wan pai na ka we ka jaka bam jamit jong ki he officer kat ba ka nandini ka dang lot ye ka uniform udipak ula ong phila kala bha menta ka nandini kala jubab we po we baro udai ban kala om baro ki ba shusa haju kum basa mapi kane kade ka sin ka baningkong ya ka ba udipak udon ye ka ta ka jingkata ya ka jing pen phainia jong ka nandini ula ong hato ngala kren penmong pi klam da perkhat satia ka nandini ka ong hoj kata ka sikentin ka penmong hadu kata ya ka donut jong udipak hai kata ka mit udipak uklambam ka nandini ru ka klamtip bi kata hadin kata ka jingepen inya ka markelyang kala long man la ka sngi halor jong ka jiadai ka jongki ka nandini ka sngo kumba udipak ubat yela ka singkai ka jongka udipak usngo kumba ula dulut ye ki baro haga jing im ka jongu haga ke sngi ka nandini ka long ngam la shu ban kit ye ka kum ka ne ka jiadai bat pi udipak ula snap jar slamba hangta ula ong lada ka long hadu kata kan bha shibon yanga bangan leikno nang ne kata ke jingkran ke jung ukam sebladon ka nugu ke jingkran bitar watang khendiat ru hanrai ula kran de ka jing sungkhya bad de ka sur ka bacham tang hadin khendiat sngi kile klat san shi ingno uklam yam uklam panmap ula soibet ye kata ke kot ya like san shi ing ke jongki ka nandini ru ka snow kumba ka ta ka dei ka rai ka badai udipak ulik phaino chala ka jong ka snang bat ka nandini ka la kenria no chala ka jong ka ying ka bathmai ka jongka hangta u driver ula khat ya ka madam kai ka ta ka phi phla du no kane ka la panlong ya ka ba kan mudur ba ka don ha ka ta ka jaka ka nandini menta ka yang hakmat jong ka ta ka jing trap ka berit da ki uniform ki baramdor da ka kali sarkar ka baramdor da ki nong pahara ki bala bot ya ka hanrai wat la ka taru ka snow tho ba hapo jo ka donut ka jongka ka don ka jingthli ka kraw karatit ya ka ta ka jingkhang hapo jong ita ing trap ka don ka sur ka bong ale rung sapo ka jingkhang ka pli udipak ulayang hangta udai uju ubru ubla don ha u ka tai ka jepar ula kham itlot bat ula kham i rai khoru ki khmat jong u ki don ye ka jinglong ka jai ula pe ye ka nandini bat ulong ta phiwan le ayu shane kini ki kintin ki jong u kam don kanu ku ka jing snow phla kini ki jingli kimlong kumbal khami linti ha ga bawla pendon kamban kali watla harin sansnam ba juju isu ya karu ha ga kum ka ta ka khalmat ka nandini ka supe yu dipak karanang perkhat ba udipak unsa kendit ya ka lani unsa bitar ya ka lani kala khami ru ba unsa kali ba balai ka wan hangni hanrai udipak hawa uyang hangni kat ba udang pet ye ka ba ka nandi ka ju snow tanat man laga por sashi sin pat ka nandini ka pet saudong kala yu i ye ki ju kita ki kendong ki kinsrot jong ka ta ying snow bha shong ong udipak ukdau artat ye ka ka syuki ka badon hajan ningkong ka nandini ka snow ye ka jing artatin ka jongka wat lai ka de ka IPS officer ru ka don ye ka jing snow la ran ban shong ha ka ta ka syuki kumta ka la shong ha ka ta ka syuki udipak ula shong ha ka ta ka jingthya ka jungu hapdeng jongki kila long kum ki nongwei hangta baro arngut kala snap jar khlam kran iwei pat hanrai tang ka jingkan mau khlam kran hangta shabar jong kata ka jingtrap ki bru kala sedang ban ya lum sijaka kile jengo na jengai ba kata ka khubor kala sedang ban saphriang hapo jong kata ka snang ba ka IPS officer kala wan sapo jong ka jingtrap jong udipak hanrai ka ba khampla ga longba kam shamla don ka nu ku sur ni ka jingkman hanrai tang da ka jing sabjar hapo jong ka jing kanandini ka snuthu ba ka tai ka jing sabjar kamlong ga bade da ka sur ka jam ga kali hato phi byang na dong sadong udipak la pe sabar bat ulong ka snong ka thau kam kren aishu kanandini kam snuthu ye ka ne udipak la yang ba la thum na ukhu khandau jong u ha ka wi ga glat still bat ulo ai se kanandini kat ba kanandini ga dang sim ye ka ta ka kala pe ru artat ye ki jong u ki ba sisin ulong ubru wa tresitom na ka bata ban aibam ya ka halor jongami menta uni ubru lese udon ha ka kutlat kala sim bat kala
di ye kata urindang jongka ula terkhong kanan dini kala persang ban Quran hanrai kala syak pen sangena udipak uklam ap hadu bagan kut kata ke jingkuran ke jongka ula ong balai phiwan hangni haga banengkong ula pendon kam ye ke kentin phi kani ke kentin ke dei kala pendon kam ru haga por bagi don lang hapo jongkata ke jing kani ke kentin kala pen kendit ye ka doknut ke jongka udipak ula peteng biang ban ong ba lada phidon kinu kudu ki kam ki bekurki phila ban ong ye kata hangta ke nandini kala sngu thu sai ba udipak ula kela uklam pendam uklam pat donut hanrei ulas dang ban penjengai penban yeladi kamalani koki kabla yang ru sabar kala yai ru sa kata ke jaka kare ke bru ke teman tam hapo jongri snong bat baro ki ithu bhaya ka kala pet ye ke uniform jong ka nandini nang ta kala pet ye ki khmat jongka bat kala ong madam kam don ke jaka ke babyang ban song hapo jongri ke jingtrap ka bha bangni kran bet sabar wat sngu ye kanandini hangta kala mi no sabar menta baro kinong song snong kali ker tawar yaka hanrei khlam kanu kanu ke jingkali tang ka jing snap jar sudah daga sur ke bekhya kamaluni kaki kala ongba madam philawan hangni hadin sansnam kanandini kala pendam yela ke khli ka kaki kala kran byang haba phi ong hatu ki ei baro ki byang hoj baro ki ei ki bit ki byang namar ba udipak udang nanghi ban kran hadu menta kanandini kala pit bat kala geli phimut ban ong kumno hangta wei po wei ki badon hangta kilas dang ban kran ba hadin bulodap ban ya khlat sanshing udipak ulo thumu ban mi no napo jogri gisnong lek sha ka nong ba na ka mata ban lek wat kam wajam hanrei baro ki bru ke yu i u ke kali ba balai phile ayu man la ka sngi hadin ba phlalong ukurim jong ka IPS officer ki bru ke yer khi ban yu ki don ke ba kuran ban ru yu marsin yo snow ye ka ni ka nandini ka sedang ban ring bat pen hier muslim jilu bat stat ba kamalani kaki kala beteng biang ban kuran udipak ju ong ai phi nadu ba phila be no yu naga ying ba phi salang barabor ulong baro ki jingbakla ki dei ki jonga nangta ki khmat jonga nandini kila slei da ki umat wei ubru ulong ha ko wei ka por ula shakhot hapo jonga police station kanandini hangta gala kendit balai kidon kinu ki kam ki besniu uni ubru ula jubab ki bru ki ong ba hana ba uberngam ki bru ha ga kerteng jonga IPS officer ka kurim ke jongu bat udipak ulong tang ka wei bat ka ta ga long ba phimdei bane kran ye ka kerteng jonga namar kam don su kanu ke jiadei bat nga kita ki bru baro kleshu ye pet ye ka kanandini ka snoba kita ki kintin kira long kum bala siat do khnam ye ka sadam ke jonga kamalani koki kala kran khadu bat ongbyang madam namar jongphi udipak ula duno ika sur ke jongu bat hadu menta ula ban kran tang khndiet namar lada utang syukran sibun ki bru kinsar khi banyu kanandini hangta kala phai sedin kala yu i ba udipak udang yang ha ke jingkhang jong ita yingtrap ibrit ijongu udang snap jar daga jinglong ga bajaja i kumba kita ki kintin bala kran hangta kim dei setia bala kran saphang jongu i kumba kita ki ji kran kila bandai yanur yano daga sur ka bakhnyu kanandini kala geli balai phimji thu yanga i kita baro ningkong udipak ula pek persha i ki khmat jongka bat ulong phim ju kali te kita ki kintin gila tangon ye ga nandini kumba thap ye ga durkhmat ka jongka kasnong gala sngap jar menta sachisin pat menta ga nandini gala sngu thu ba kane kamdei tangba kala kdia no ye ga jedei ga jungi hanrei ga ni ka de ga jinglan la de ga jar jongru briu batkaru ka sngu ku ba ga don ka ai hapo jongka kane ka de tang ga jingsnang ka bamut ba ga ta kala ju ka ta ga snong rampur kindit kala sngu khia hanta om namar ka jingwan jungka eryong hanrei baro ki ring bat penhirman sim ye ka jingkran ye ki jingsisha kanandini kala yang daga jing sabjar harengkat ka uniform jongka he police kala perkhat nadu bagala wan banwan pek yu baga kran tang khendiat bat kan salikno hanrei ka jing sabjar juki khmat baro ha ka snong ba kamdei ka khana jongki ru pajba kamaloni kaki kala kran ka sur ka jam madam ka ai ka phio sngo menta kam dei satia baro ka shisha ka sadam jong ka nandini hangta ka jangan kai kata ka badang sapat ka maloni koki ka pek ki ai ki ba udipak ula dap ne thu yangi kham hadin marsin yo sngo ye ka ne udipak ula tur sejan hangta habar naga ta ka jingtrap ka chungu bat ula yang hajan joga ta ka jingkhang ukhlam kran ai i kumba ula dap ban kut jingmut ye ka ai ka bala jia baro ha ka jingim ka chungu kat hadu ba lahab ban ya thu da ki wei ka jingim ga jungu wei utman ula tur sakhmat hag ba ga kerteng jungu ta utman ude mohanlal ula pek ya ka nandini bat ula ong kalalong hadu kumbah ru banai hadin bolodab ban ya khlat batphi
ha ka wi ka met udipak lawan phaino shala ka jong ka snong uladon ya ka dakmong ha ka dur khmat ka jong u ka nandini hangta ka la kali wut ka jing men saw ka ba kumno umohan la ula jawab napo jong ka police station sa chi sen uklong snam jo ka nandini ula tit byang hangta wei u kontraktor ula ujor ya ka wei ka case ka bomdei ula ong ba udipak ula berngam yu u dagwa ula pendon kamru ya ka keteng jo ka kurim ka jong u ka ba long ru ka IPS officer ka kerteng jo ka lok ki khmat jong ka nandini ka la penhe hangta hapo joka police station ulhaban syong hadu kumba bon kenta hangta bat ka jingto kit klayat ne ka por sikapor bat uladon uwei hapleng jukita ubalaong phone ni ka lok ka jongpi lada ka dei sisa ka taga IPS officer khila ban light no tang khandiat minute lada ka dei sisa ka sur jong umahan lal ka dei ka sur ka bakhya baha ka taga khlemat udipak ulakran de ka basai kata kam dei satya ka lok ka jonga bat snow ha wat pendon kam ye ka kerteng ka jongka ka nandini menta ka dam sapo ye ka khli daga jingsngo le rang kamalani ko ki kala tur sajan bat kala ong madam ha katu kamit udipak uladon ye ka jingthmu ban kerpat epi ba phinyarap hanrei ha ka bakhadu tre satya dag ba ula ong ba ladai ka kerteng joka la pentho brian na kapta jonga lese kan sakta ye ka buram gu jonga bat ngaru ngamla shu wat tang ban panmap ye ladiru hangta ki umat gla tu digi khmat jong ga nandini kamla ban pensange ya ka jepher katnu gla thaitru kadai ka sin ka bengkong baga snuthu ye ki ki bala shai bha uni ubru ngala nang perkhat ba udei ubru ba tlot hanrei ngam tip bat ba udei ubru uba pen khlan bha ya ka bat da ka dor ka baram jong ka ta ka por ban lan la de na ka ta ka jong ka kadai ka menta ban siu ya ka ta tang marwai hi ki shimpri akti jong ga nandani menta gras dang ban khnu kamalani kaki menta kala kran yegi kintin gi bakhadu daga bakala ongba madam udipak umkwa ban jingai na phi daga jingisi hanre la pan jingai le de na phi daga bola len la de nagabta jonga buram ga jong phi namar usngo thu ye de hangnu don baro gi ta gi pat ba snong gi badon hangta kale shu ya snap jar hangta kan nandini ga sngu thu ba kam asatya ban yang slam hangta kala pech show dipak bat kala ong kita baro kilong ki ki badai udipak ru ula syuku ngu ya ga klik ke jong u kita kilong ki badai baro uang balai phimju ya thu yanga ya kita ki baro kli byang kan nandini yo dipak ningkong udipak ula kran de sur ka bajam pidei ka officer bat ngam kwa bangan penban khya ye phi kita ki kintin kila kentha ya ka donur jong ka nandini udipak ula peteng biang ban ong ba ngalanang perkhat ba hapa pidon ha ka kerdan ka basajrong nga ubadon sapo nagata ka daw khnang ba ka kerteng ka jong phi kan khuit khlam ka nu ku ka jingsha penbut nam satya ngala sha sngo ha ye kita ki baro ki jing e nagabta ka buram ka jong phi baro kita ki nong snong ka badon hangta kila jaw umat haba ki sngo ye ki jingkran ki jong kadai ka sen ka baningkong ya ka ba ka nandini kala pet ki klur ki badon ha kita ki terpeng jong ka uniform ka jong ka kita ki klur ki de ki mau ki bakhya ye ka jingim ka jongka menta daga sur ka jam galang a jin ladangan tip ye kita ki baro udipak ula kem ktin ye ka ta ka jingkran ka jongka menta philatip kam don ka nu gu ka jingu jor ha ka sur ka chungu hare ka don tang yu uput badai ha ka bakum ka ta por ka nandini kala snuthu ba plang bagani ka jingjia kan om la shu bandang la bandang kladin biang sachisin bahaswa ban penbek ka ka jingpa jonut ka wei ka baningkong bagan snuthu ye ka bagala yu ilut dag ba shai ye ki baro menta ba plang kat ba ka jing ka ba kraw kam pat wan namar ki jingkli kimtip ba hangno katno ki jingsisha long bat ka jingli hangne ka long bej ba ka ka banji hadin jongane ka ta ka mit kalayat ka de ha ka sin ka bengkong ba ka ta ka uniform officer jong ka nandini ka long penban ka jingban khya ya ka om tang ba ki khya gita ki klur ki badon ha ki terpeng ki jongka hanre ka de ka jingkhya jong ka jingsabjar jong wei ubriu udipak ulayang ha gendong jong ita yingtrap ibret ikmat jongka ki don hangta hanre ka sur jongka pat ka syariam hapo jongka kan nandini kala yang hakmat jong u om kum ka he officer hanre kum ka briu namar ka jing shepting ye ka rai ka ba u ula shim hangta ha ka baningkong kala pen khut bha yo rendang u jongka bat kala ong dipak ngam shem la wan hangni ban pet ye phi udipak ula pet saka bat ula ong phila yu I katu la byang menta phila ru ban lekno nangni ha kan nandini kan ne ka long kum ka hukum bat ka long kum bala khangno ye ka jingkhang ha ka donut ka jongka ngakwa ban yarap ye phi ong ka nandini
kamdon ka nu ko bor haga sur jongka hanrei tang ka jing persang udipak ula phu samkhi jai jai hangta khlem ka nu ko jingkron beng ye ka jing phu samkhi ka chung hanrei de ka jing tlot ula ong hoi kanan ni ka peteng beng ban ong ba yapi ka ying ka sam ka kam ka jing sumar baro kat ka ba phi don kam ka long kadai ka sin ka bening kong ye ka udipak ula ra ye ka kri ka chung ban pensang ye ka ula ong de ka jingkut jingmut ka chung phi dei ka officer ka bala bit ka bala biang pila yolut nadong sadong kat ka ba phi don kam hanrei ka kata ka ba phi pila persang ban ayanga kadai ka ba ngang la dap bandon lupa kanan ni kam sngu thu shu ye kata udipak ula grand ka sur ka jam kadai ka ju kata ka burom ka ba ngang la du no namar ngamlong satia ubru ubaya ka ju ka kerdan bat phi bat kita ki kinten gila ring arsut ye ka nandini ha kata ka janmet namar ka jingkrani gitu ki kinten ka jingbitar menshwa ye hanrei udipak ula susnap jarjar ye ki jingkran jongka baro kalatur sa jan bergal ong dipak ngawan hangni banyo ye ka jingmap napi udipak ula dam ye ka kli bat ula ong ka jingmap kalong ka ka kraw hadu kata namar om syamla la satia ban wan rapat ye ki bala jia baro hagi por ki bala dap kanandi ni gala pej ye ki bru ki hapo jong gata kasnang kamalani kaki umohan lal bat baro ki bedon hangta ki yang da ka jing snapjar hanrei kala shuya pej hangta kita ki bala lum hangta kila aimen sim kanandi ni gala ong ladang amon ngala ban bu ye phi ha ka jingsuk ha ka ta ka khlemat baga kran ye kane kala pensisa ba kane ka jingle kare ka ju kumba kala le yu dipak ha ga ba shisin ula haban wan phaina shala ka jong gisnong udipak ula kran da ka sur ka bajam kata ka de ka ji phar madam wong phi ong ngala bat nga ong ngakwa ki khmat jong ga nandini kila slei de ki umat thangta ngakwa ya phi ba phlong uba shat uba khlan udipak ula pek bek saka bat ula ong ngashat nga khlan menta phila slam palat ba phen sngu thu ye kane kanandini kala sei ya la ka kot na ka pla ga jongka kabadon ru ye ka letter head jong ga sarkar pek kane ka de ka kam hapo jong ka nongba ka de na ka bata ka jongphi udipak ukhlam pek satia ye ka takakot balai kamlong ulong ka suru jong ka nandini kala sedang ban khnyu hangta namar ka ta ga jingkran jong udipak ulo ong biang ngam kwa bandang bu ri yeladi haga sin ga baar bangan im haga ta ga jingle sna jongno re jongno kadai haga sin ga ben kong baga sur ka jong u ba ukuran daga jingsu khya haba ngam kwa ban kli phi shapang ki e baro haba phila ino yanga haga tu ka por kum ka officer bat menta phi wan phai byang changa kum ka officer kumno nganda kli jingli ye phi kita ginong song snong gili shu snap jar hangta bat kila snuthu kanandini hangta kala don sa wipat ka jing persang dipak ka la dengan loitno ya kan uniform ha kata ka khlmat udipak ula pech saka daga sur ka bajam ulokran phila ban loit ya kan ni ka uniform haba phipong hanrei phimla satia ban loit ya ka donut ka jong phi kumta ka ka ba phi perkhat kala dir palat menta ka sadam juga nandini hangta kala jangan sebak kata ka mamut udipak ula jubab ngam la shu bangan long ubriu ubangala bania im ringkat bat phi nangne sakamat ngadon hangne ka deina marba ka dei ka jaka ka bala khaya nga hangne ka nandini ka kali ka ni ka dei ka jongphi udipak ulong ka jaka ka jongphi ka dei ka jaka ka ba kenjang palat haba phidon chete sijrong pa pen hiar asut hagani ka jaka kam dei setia ka ba suk ye phi namar ki ai baro kin sasdang ban khi ye ka jingim ka jongphi kamdon kanu ko jigu jor ye kata sur ko chung u namar baro ki dei ki jingsisha kamaloni ka ki kala tur sejan madam udipak ju pensange ye phi hanrei ha ka ni ka sngi ula pensange yaladi kanandini menta kala sngu thu ba pleng kane ka jele kam semna dei satia ka ta ka jele ka ba shabar hanrei ka ne ka jele ka dei ka jele ka ba shapo kanandini kala pe sha udipak bat kala ong hatu ngala ne em ban sa hang ne katu ka ne sngi udipak ula kongu yaraga kli kinong song snong gila pedang sngo pha yaka hanrei phimla satia bansa hagani ka jingtrap ka jonga hanrei phila barsa bat kamaluni kaki kini ki kintin ki khamkhlan bunsa ban yaka nu kunu ko rai na sngo thu kumba udon lo uput ka janmit klasdang bandum kani ka kali sarkar ka dang yang sa hangta udrai ba udang ap hangta hajangai kananini klasdang ban jam shadin udipak udang yang hagata ka jingkhang ukhlam pensange yaka ukhlam petru yaka sa chi sen pat kananini kala kuran khadu
lada pidon kam haga nuku nuku po udipak uklam apsu hadu baganda penkut yaga jengkran ke jongka hanrei ulong habaki bru ki don kam yaga jiarap hanrei menta kila yang halaki jong ki kejat ki jongki ki umat jong ka nandini kila jau hangta kala pai no wut nangta ki patba jong ka taga snong kila ngap jar sipor hanrei ka ta ka por jong ka jisab jar ka dei ka dak jong ka jingburom yaka kat ba gadang syong hapo jong kata ke kali kan nandini ke senguthu yaki haga sur ke basyai bha ba kam la satyaban pedang yelade bagan syaram ye ke kam hanrei haga sin ke beningkong haga jingim ke jongka bagala haban pedang ya ke jing syaram karu kala senguthu ye kata kene ke jithu khana kam syam lakut hangni namar ka jingkata jogi katu ke rai on om la satyaban shuyo i kirki kidang buri ya ke jingim ke besijunam bagata ke kali sarkar ke ramdor kalahaban mikno na kata ke sinang u driver ula pek na site lingba jong ke jit ka madam madini ka klamkran watang si kintinro kala shu pek sa sha kata ke jingkhangit baga snow kumba kamla setia ban lekno na kata ke jingtrap ke bakai ke layui kaju ke jingtrap kaju ke jingkhang bat ubru udang yang hadu menta ubru ubasisin ulalong ubru ya ke jingim ke jongka bat menta kala sya'ram de ke jing sya'ram ke kraubha udipak ulashu yang sa hangta uklam pek satya ya kata ke kali katba kadang mi nangta namar utip lada unpek kita kirai ke ba ulasim ken penpang ya ke donut ke jong u bonsin ulaju keli ya lade hatu ngalale ya ke babakla hanrei man na kapor ka don tangkui ke jubab bat kata galong ka jing bakla ka bangala priang dalari ki long ki berit menta ka de sin ke beningkong ka ba ailat satya yeledi bagani kan de kam ke berit ka jing phla ka jar kala pendap ke snong barok kawai kamaloni kaki kala wan shau dipak bat kalong ngamtip kanu ke badai bat kanu ke babakla hanrei lada pin pendam ya laga kli ha ge de sngi pen la shu ba penang la bandang pek jeladi sashi sinpat umahan lal ru ula ong ba hoi philaban em ke jing em ke baduk menta hanrei phimlong satya uberit udipak uklam kran ula rungno sapo jong ke jingtrap ula syong haga ta ke ding lingknat bat ula peksa ya ke ta ke kenro jong ke jingtrap hagba shisin ke jingpo sniu jong ke nandini kalas din hangta ban ya ke jong galok haba kali syong ya sa ringkat la bun snam ban kentat ya ke jingpan map jong galok kabala ya syong ya sa ringkat la bun snam kam dei setia ke besuk ban mat ya ke bekum kata ke klipmat tang ke mat kentip haduk katnu ke jing tang ke shisha ke don menta usngu ya kata ke jinglong ke suda jong ke jing hanrei kita ke jing thli ki dei ke jing burom ke jong u yalade haga wipat ke liang kata ke kali kala yaj bai sapo jong ke nongba kan nandini kam sungushu ilade bagadei kata ke IPS officer ka snow bagadei tang ke kentai ke download ya baro lajno yu bru bla penlong ya ka kumne kumbaka kalong uta u driver kum ke jingpen slur ya ka ula keli madam ngayalaj bai sapo jong ke guest house kan nandini ru kala kongu bat ong hoj hanre ke sur jongka kamlong setia ke sur ke bakhar ka ba shisin ki bru ki shifting bha ke sur ke jongka kamit kalawan kan nandini kala poi sapo jong ke guest house kala kran wei bru hapo jong ke kamera haba kala sdin ki uniform ki jongka ha kata ke kenro ki klur kala tengshan ki terpeng ki jongka kala pech slam bha ki kentin jong udipak kilawan haga jingmut ke jongka baga por kam don shu menta ngam la shu ban buri yeladi menta sashi senpat kalong bat kita ki kintin kala pensitom bhaya ka kane kade ka ta ka jing pensitom ka ba om don kam ban sat patok hanrei man la gamet ka sngo kumba ka syong hapo jong ka ying bendi habaga lecture office baro ki long kumba julang ki file ki meeting ke jingburam bat ki wei junior officer ulang madam menin ke inspection ke long ke bit ke babyang bha kanandini kala ko ngu ila ke klik bat ke long ka byang kata baro ki long kumju hanrei om baro pat ki ban long kumju mentala da don manu bala khot madam ya ka kenmau ya ke kentin phi ka bau dipak sisin ula pendon kam ya kata ke kentin mentala da don manu ba ai ke jiro ya ke jingle bha ke jongka ke kenmau ya kitu sngi bala du no banyu i ubru bala don ringkat barka ki bnai ke layat kan nandini ru kala syak pen kedria kamno ha ki jaka ki bathmai ki jingkit klik ki bathmai
kala yok ru ye ka promotion ke jongka ka kerteng ke jongka kala nang kraw susu hanrei ka mitpat kala nang jengai ye ka man la ka por la supet rade ha ka jit khmi ke jongka haba kam syam la phongshu ye ka uniform ke jongka kala yo i ba ka dei ka ta ke kenthai ka bala kan pdyang ye ka por ke ba dei kam syam la long marwei kum ba ka kala long menta bat u dipak usa ha ga ne ke ju ke jing trap ha ga ju ke kam ke ba utrei ha ga ju ke jing em ke ba suk ke ba san ke ba man ke sengi hanrei menta hapo jong ke snong ki bru ke pek ye u bolo pendam ye ke kli bat ke buram bat omdon weiru ban khat ye u bo de lok jong ka IPS officer hanrei barok ki khat ye u bo de rangba u bom kwa ban ditat ye ke jong ka long rinyang ke u watla u yang hakmat jong ka he officer ro u dipak ju kwa ye ke jarap na ka nandini lani ban pendon kam ye ke kerteng ke jong ka namar u sngo tho ba lada ke jing buram ka wan na ke jing solam jong ki wei kum taru ka mensem kan sha te mrao ha ka jing dabram ha ka wei ka sngi ka ta ka khubor ka sa phriang hapo jong ka ta ka snong ba ka ta ka madam ka pendap ye ka ta ka jingwan ye kandu batu ki bru ka ong ba ka dei ka officer ka ba he ba u dipak uli usngo ye ka ne u khlam tem u khlam ujor ai haba usngo tho ba ka nandini ka dei ka linong ka ba u la dabban khlyap ka dei tang ka linong ka ba u yo ye ka jihi kai bat pule ye ka hanrei kwa shu bandang plit byang ya ka ne ka linong sa shi sinpat Kindiat senam hadin baka nandini kala don ha ka weipat ka jialang ba kala syong halor jong ka rinsan ka jing thap kti kala sawa hangta hanrei kindit ka sngo baka ta ka jing thap kti kam de ka hanrei ka de ka rai ka ba kam syam lala satya ban shim hangta kala khabrip yalgi khmat bat ha ka sin ka baningkong om na ka menta ka rinsan hanrei na ka menta jongka yelade kala perkhat jelu ha bat kala kren hangta kala ong parlok udon uwe ubru ubala tengkai yala ka jong ka buram ka jong u bat ka wei ka kenthai ka bat tengkai pat yala ka jong ka kerdan ka jong ka kilong sisa ke jinglong tenrai bat ka bor ka jong ki hanrei habaro si jing im kal haban kit yala ki jong ki sya bat une usya un penken mau yaka ha ka wei pa ka wei ka jing buram bat ka wei pa ka wei ka jing thap kti haba ka ga yo sngo kumta la da ka long ka ba dirpor ba pen sngo tho ye ka jede bat ye ka jingmap kataru kalong ka jing amen sem nagata ka daw hagata ka sngi kasnong rampur kam syam la snabjar hanrei kala kelalong penman ka jingjia kabla pensaknam ye kata ka thai hangne ka jingli phi ka long ba lada phidon ha ka jaga jung udipak phide ban shim ye ka ju ko rai ban buram ye ka maladi lani phen mapno ba phin pen bek byang ya kata ka ji de nangta sa ka wi pat hangni ka long ba snobha sa jubab ye ka ne lada unu bru ba yang hasenda jung phi ha ga por ka ba phi ya hapreng jung ka jing e hatu ka demo ka hok ba phin I no yeki lane ba phindon ye ka jing sngo ye ka jepar ha ka kerdan ha ka jingi tho ye ka jinglong ton rai bat ki jingja ka bot ka wei hadin je ka wei pan hato shisha ki kham kraw ban ye ki jinge dei kumta ke ke je tho khana saphang jung ka jingja jo dipak bat ka nandini donro ye ka ji ka ba kraw ya ka shongkha ka shongman ha ki sngi ki ba ngi em kumta ayu pisngo halor jo ka je tho khana sngo ha sagaman kublai sibun tat hadu ikandu ha ka wei pat ka video